Hari ni kapor sasisian ngai ngue yo try. Ula pelipat yang akan dikalat ya kabangan yo ban wan chepi. Banyak sam bat pi nakaktin ka jong play. Ngai kan long ka jingker khu ngai ma pi ba ka yeng ka sem ka jong pi. Pi don hapreng ka bet ka bakoi ka bakia. Ngan kren ni ka benta ka besau ka episode ka besau. Na ka tu kubor ka bang adep ben kren na ka beneng kong Petros long ka besau ka dekot ka ba nyo. Hadu ka dekot ka ba kadway. Ngade ben kren hadu ka dekot ka ba kendai. Mentang ini pe ka dekot ka ba shipo bad kadway. Ka ka ba ki bangin ka tu ka topik ni ka ka ba ki bangin ki de ben le. Haba ki up kmi ya kata ka jingman jango try. Ni haba kita kisngi ki ba kado ki lanang jan ken. Ka ka ba ki bangin ki de ben le. Ngalakren ha ba de ka jing doai. Ngakren ka ba de ka jing akan roh agak daripada kecingnya pedang yang snowball ni ka hospitality ka bang ada keren. Pada ni ke episode ke besar dengan keren haga badai bat kita ki spiritual gift ki jing ai ki bakin jamin se. Mo in view of eternity Petros ang gi banget baki day ban pendan kam ya kita ki spiritual gift ki jing ai ki bakin jamin se ka dekat ka bashipau hadu ka dekat ka ba khatway ngan puli ka angkom ni wei pa wei baro kat kumba ulap pediang ye ka jing ai kum taken un sam ye kata parlokhi kum ki sordar babha ka jing ai ba bon jat ublei ada unono ru ukren ken kum ki jing ong ublei ada unono ru ule basanto unle kum na ka bor ba ai ublei bagi ki baro on yo pendan boram ya ublei dau Jesus Christ how balong ka boram bat ka jing bishar sya ki bam cukot amen kata gede ka jing ong dan ka jing batai ka bangi ka jing kentu ka bangi na ka ktien ka jango play bau play lengba ka ni ka benta u kentu yang bangin pendan kam bangin use ya kita ki jing ai ki baken jamin sim ki ba utrai ula ai shengi dikata ka ni ka bangin pet ha kani ka jamin we use our gift mongi penengkam kita ki jing ai abangi puli hang ne kalong ban minister ban syakri kum kita ki sordar babha bahok jangublay kakentin gift hang ni kawan na kentin charisma kabamot kide kita kakran kita ki special ability kita ki jingla ba ai special ba ai kerpang daublay sya ki banget pindapat bah kadi kada khot ka ba shipo da khot ka ba khatwai han tu pin ba kini ki jing ai kidai na ublay mo that the gift kidai ki ba ublay u asangi mo kidai ki ba ublay u ai ka ba mon kimdai ki ba mi nangihi kimdai kita ka bangi orang katakan natural talent ndai kidai ki gift ki ba ublay u ai shengi tekum ta uway pa uway u banget uwei pawei ubanget ubalanget ya ujisu nganget bet ba kindon bet wei la ni tali kita kicing ai ki beken jamin sim ki bau blei ula ai shaki ba ki la ken ban minister shaki para banget shaka balang kum kita ki sordar babha ki jango blei kum ta ka bible kong namarba kini ki jing ai ki de ki banau blai kum ta ki ong ka babel kong ki de ki spiritual gift ki jing ai ki bakin jamin se bamot it is given by the spirit of God bala ai da umin sem ba ko jong blai for a spiritual purposes na ka benta ka ki jing tmu ki bakin jamin se la ai shi ke bangen khnang ba kin fulfill kin pendep ye kata kamram jong ki ha kani ka percaya kabaning kong kabangin ngin ken mau hang ni believer are to use their gifts serving and ministering to one another
Lai kenang ni kita ke jeng ai mo. Ki bangai apa ki yop diang ni kita ke jeng ai. Ki de ban penang kami ke jeng ai ban syukri ni ban minister para bangai. Kata ga de ke pinam klet lanu. Every believer tas mo. Ka way pa ko kamram jong bangai kalong ya ka ban penang kam ya kita ke jeng ai ki jong u. Kiba uloyo priang na utrai ban tei yala u para bangai. Lakalong hapo jeng kapalang lani ya kaban sakhi Ukris ban syukri ya kaktin blay ban plang Ukris segai syaka berthei mo kide kita kijing ai kibaken zaman siang kiba blay la ayangi na kabanta kata kajeng temu kabas ngusi kalong ba the great tragedy kalong ba bon ba kibanget kim shim tip satia syapangge ni kejeng ai kibaken zaman sim balada donru kiba pentrikam yeka kim da bakim puli bahai ka ba ki song thu bakalai kejeng ai bakamta ki penangkam bakalai ki jaka bakan long ka batei peman kalong ka chaos ki penban ki long kum ki banget ya po koren haga jaka bakan kan tei ka balang kan penan brom yau try kon rap penban ye ka chaos habaki banget kim shim nang bat snong thu haga de bigajing ki bakan jaman sip so ka don kam ya unong syarai baun ubadai biang ubanya rap yangi bangin tip igini gejeng ai ke bakan jaman sip kumno ban penterakam yaki hapo jongka balang tikum ta believer are to use their gift mo penangkam igini gejeng ai ban syukri dan ban minister iwe nang ta ka baan da puli ka khat ka ba shipo hadu ka khat ka ba khatway pila puli hang tu nanam puli shu na ga sheme ka pot believer is to serve by faithfully administering God's grace ki bange ki de ban syukri by faithfully administering da ka ba pendon kam bah ya kata ke jing ia ka jang oblay pinapai hang tu ha ga de khat ga ba shipo kong kumno kum ki sorda babha ka jing ia babon jai ublay as good stewards of God's grace kata ga de kamram ga jong ibangilong faithfully administering God's grace kita ki sorda babha ban babha ka jing ia babon jai ublay kita bagi gawai baki sordar haki tu kipor kide kimrau kibala ya katakan responsibility ya kaban sumar ya ke jingdon jing em jong uken rat u jong ki la kalau hakut jong kayeng ne shabar jong kayeng ki jingdon jing em jong uken rat bakum ta kalau kumno kini kimrau kalau full charge ya baro ki affair jong uken rat u jong ki bakum ta u Petrus ak ni uong bagi bangai kita ki steward jo uken rat hakan ke perthai hindrai steward of God's grace kita ki soda bha jong kata ke jing ia ka jong oblay ka pamot u bangai u de ban long full charge ban pentrikam ya kata ke jing ia ba ke jing ai ka ba oblay ula ai hau ne haka mo kata de kabangi hapan ken mau ada kata-kata no one else they maphi kiblayo diang ye katu kejing they maphi bahap ban pentrekam iyaka lai kenang ba on pentrekam lai kenang sa ubangai kenang ba on pentrekam perkat agan ni kepobat nga habala ai kat ni da ublay yang ni hatu kadon kam na em ngi bangin song thu ba ni don ya ka jingkit kli ka ba khrau ka ba bleu la ai ha ka jing em jing ikom ki khon ba kinong but ke jongu pi kan ja ayu la dang ngim pentai kam hok di ke jing ai ke jong oblai ada ngim pentai hok kamot ngin feel ha kata ka kamram ke jongi commissions ka jongi hapo jongani ka pertai kan long ka ba om shimla ban pendam haka balang ru baki banget
kim nang ban pentre kam ye ke jing ai bakin jamin sim jong ublay kata ka balang ro kam la ban function kombade ban function ngong biang ye phi don kami upaso ban yarap ban pen sung thuo hang no bat mano ban pentre kam ha ka no ka jaka ye ke tiki ke tiki jing ai ke bakin jamin sing ke bablu ai no lela bulunti nang bangin nam pen kelumar ya ka kom tre kam ka jong ki ban ha ka no ka position ban pentre kam dan dalam yang pentre kam in short ga kan feel ka task ka jongi ka mission ka percaya ka long unfulfilled but ka bas ngau si ka long ngin le ban face you blay kum kita kiba mshimla ban pendep ya kita ki jing ai kiba boleh la ai na ka benta ka kerteng na ka da ban syakri ya ka met ka jong obat ya ka bat na ka benta ka buram ka jong kum ta Petrus ang ni wang kumno believer are to use their gift ki bangit ki dei ban pendan kam but pentre kam ya kita ki jing ai ki jong ki dei ban lo kita ki faithful stewards ban carry out ban pendep ya kata kata kam ramha kan ni ka per thai ka benta ka balai hang ni bini ba believer are to serve by speaking the word of God takabakren ni ka tien ka jong oblay kala bentuk ke jing ai ban hikai ban yalap ban exhort but kiwe ke jing ai ki ba involve ya ka jing yalap ya ka tien ka jong oblay. We are to speak as one speaking the very word of God. Ihap ya ka ban kren kum kita ki ba kren ya ka tien ka jong oblay. Ka ba mun ihap ban kren na ka benta ka tien ka jong oblay patang ka tien ka jong oblay marwai but they nangta ublay ukren siya kabala. Ublay ukren siyang lingba kaktien kajang. Siya ba nakaktien lingba kaktien kajang. Badai makna kinong siya ray. But kita kibasim ya kata ka ministry jong kajing yalap ya kaktien kajang. Kajing hikai kaktien. Pakide bandang ngam jeliw ba ya ka. Kenang bada kata on day ya kamet kajang Jesus Christ kabalong kabalang on yalam ya ki bangit day nakaktin kajang oblay ya ka manu blay ya ka plan no blay ki eki barok ka blay kwa na kam taw pangit latho ha kaktin kajang bado Petrus ang hangni baki bangit ki debat syakri by speaking the word of God kaktin kajang oblay maday nang ni ya ki eki barok ublay ula bo renti yakaba ngikum ke bangai kintip babangin san babangin la ban syakri ya kum bangai dei ban syakri ya nang ta chu ka benta ka besau pinda puli ha ka dekat ka ba khatway hang tu pini ba bagi bangai ki ha ban syakri daga bor ka jangoblai daga bor ka jangoblai kali kan thup la ka long ka jingduai la kalong ka jing e ki para bangai la kalong ka taka hospitality la kalong ka jing le jingo la kalong ka jing le isnay la kalong ka jing ai beki we ki jing ai ki boblu ai sa ka palang ki bangai ki aban minister da kabor ka jong utra ngan puli kong kum ni ada nunu le besantu ne kum na kabor ba ai ublay kabor ba ai ublay Kabamot, the believer who minister, kanu ka minister, kinu kiba open terekam kaya jing ai ka jong oblay, he is to do it in the ability and strength of the Lord. Uhaban le ya kataha ka jing penla pada gabor ka jong utra. Kabamot kabangihap ban singong tu, bakas bor baka jingla ka jongi, kawan na oblay, bat na ublayhi marway. Kumong mene kani kamday kata ka natural talent kadai gajing ai ka bakan jaman sim kawan na ublay. Banawan kawan na ublay ban penterkam ro ya kang ya ban penterkam ya ka bor baka jing penla ka jang. So our strength and our ability come from God and from him alone. Bat ka bakatu ay ni ka bor. Pinapuli dekat ka bakatway yang tu kan pentah ka basyarian bin iba believer are to serve so that God may be glorified in all things through Jesus Christ.
Ini bentuk. Bagi eki baro on yo penan buram yo blay dau Jesus Christ. Bagi banget kita kaban syukri kenang ba yo blay on yo ban penan buram dano dau Jesus Christ. Kata kadai ka jing tmu ka bakraw tam ka sul em ni om ya u banget. Ba umdai ba uduwai ba uit ba ules bon lani upin terkam bagi jing ai gi bakin zaman sim la kalong ke kanu kan thop ke jing alap kan thop ke jing hikai kanu ban draw attention salade lani ban yo ya keburam salade ubange haba upin terkam ni jing ai gi bakin zaman sim baro wa pastuba umdai tahang ba kawan na ublay. But ngidang kam ban sani aga bor ka jang oblay ban pinter kam ni kiro ne ka balai hang ni ka ban kam kalong i pinter kam mi kita na ka banta ka buram ka jang oblay uyalap ti ka tin ka jang oblay knang ba oblay unyo ka buram lang ba u Jesus Christ u banget u klem syakri u klem visit u klem leba ban yo ya kata recognition shaladi ya ka buram saladi ya ka jingero saladi henry u banget u minister la kalong syaki banget dan syabar na kabalang kalong ban wan ra ya ka jingero baga jing anyu syaublay haka kerteng ka jong u Jesus Christ ublay ba u Jesus Christ marway ulong ubadai hok ban yo ya ka jingero ya ka buram la ka balang lani haka ni kaperthai bat umdan ununu briu ubadi hok ban yo ya kan dang ublay udi ban yo ken ya kaporam te kum tang ni klam syakri bangin yo ya kaporam saladi bangin pen paunami ladi ni syakri bag ka kerteng utrai onang kentiu ha kapalan onang kentiu ha kaperthai un yo ya kata kaburam lengba u Jesus Christ kata dia sulim bagi bangin kiaban syakri kenang ba ublay onyo ban penan borom da u Jesus Christ kan puli kong kamni haki ki baro onyo penan borom ya ublay da u Jesus Christ ha ubalong ka borom ka jingsen shar shiki bam jukot amen. God alone is sovereign but tang ma u ubade ban yo ya ka borom bat ka jingero baro te kumta Hagini ka janmi ka ba menta ngin kan ma dekat ka ba shipau ka dekat ka ba khatway baki banget ki haban penang kam ke jing ai baro ya ka ban syakri ya la u para banget ka ba ar ki haban syakri faithfully ban kum ki sto ba hok ya kata ke jing ai ka jangu blai nang ta ki haban ai syakri ya ki banget da ka ba kren ni ka tien ka jangu blai kiaban syukri da ka bor ka jong ublay bakin syukri na ka banta ka boram ka jong ublay ai be ni jing pin kan mau ibalan kot ilong ka jingker khu na ka banta jong pi ka boram bat ka jingo barok lok tang sha uji sokras marai amen.